the light. Oh, oh. Ngampat sohun sesisian toh. Ki para samlama. In pun ikat no ngidang jam sengkai mah. Sesisian tang atli toh. Dancing and jumping. Okay, toh. Dancing mah, kiss guy. Dancing in the light of Jesus. Dancing in the light of Jesus. Dancing, we're dancing, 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 we're dancing, dancing in the light. Oh, oh, in the light. Oh, jumping, jumping in the light of Jesus. Jumping in the light of Jesus. Jumping, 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 jumping in the light. Oh, oh, in the light. Oh, oh. Tôi lẽ đang xuất away. Và thay đây. Và thay say xiên mà in lẽ tờ. Mercy is falling tờ. Mercy is falling, it's falling, it's falling. Mercy is falling like a sweet, sweet rain. Mercy is falling, it's falling all over me. Mercy is falling, it's falling, it's falling. Mercy is falling like a sweet, sweet rain. Mercy is falling, it's falling all over me. Ayo, ayo, I receive your mercy. Ayo, I receive your grace. Ayo, I will dance forevermore. Say, sing out, the mercy is falling. Ayo, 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 I will dance forevermore. Là thanh, là thanh. Okay, tao không please buồn. Tôi nghĩ là Irwai ke Irwai nak Irwai. Irwai nomor Irwai pa lai spa 100%. Nakot kilom jam ka jing shai. Nakot kilom jong ka jing shai. Sipai kristan tu mi. Totor syaprang sya jing yale. Kadbas ni kadang i. Saudong jongi nong shun kiker. Laka borlut nyen seri. Ngitip jing kan long jing job. Kan job lut ya berthe
kilom Nakot kilom jong kajing shai Shipai kestan umi Tutur syaprang syajing yale Gat pasi kadang i Sao dong jongi nong shun ine Baka borun min sei Ni tiếp chinh ếch tan lòng chinh chọc Gan chọc ya berthei Nghìn chọc baka chinh ếch Ra không chăm Nghìn chọc baka chinh Buram Injak yang berthei Lama jami long kajing Injak mi long wai lam Yin ya surah kajing jo Badri bui bertajam Kajing yang kumliang lang hari Gak kajing wet baru Dacing ngecing ya pila jom Long stilo ya baro Jom Nginjok dak kacing nge Nginjok dak kacing nge Udah cingjok dan kurung Nginjok ya kabertei Udah cingjok dan kurung Nginjok ya kabertei Kaca papai nong chuni shen Hajing kapi serkei Shong phật bên đây xa prang yên đôi Nên kini nong chun le Yên phong tung ya ka ching men men Man po da ching shi sha Ka bertei lut kan sa keng yo Nang yo song ching sa wa Nghìn chok da ka ching nge Nghìn chok da ka ching nge Uda ching chok dan kurang Nghìn chok ya ka berthei Uda ching chok dan kurang Nghìn chok ya ka berthei Kita pacok ya kinong shu Jangan lupa lipat ai Penting dan menjadi Penting trong kita Dina wangi dona sisa Dona tayot bahu Ngenjot kisip mai kajinggo Hagar tengu jisu Tingin beteng yang squeeze, right? Ano mo jurway kapalay? Bakut, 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 bakrau borable, dang stepper na ken rangi riwai ngu yame. Bakut, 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 lan batam ching
name, lai ngút ba tang way, long utrai ban name. Bakut, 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 riu kiaro, maro ki basing, Lord Bandung yami. Hirupat kisera, Baro yami baju nam ujuk bakut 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 bakrau bor ablay berteboneng baro kiken tiu nam yami bakut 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 klan badap ching isnay lai ngut batang way long utrai bane play na kung tao burom sino Ngini beteng ya kani kijing syakri ka jong iya ublay lembah kani hak kani kana phai jong kani kasngi hak bening kong kum ka society kasnio Christian Endeavor CE Society jong ka balang hani halum siam ka balong kawai ni khut kinhun samla jong ka balang hani ngiso ban ai ngu yu ublay welam mela ka jong society lembah kisngi ki por ba lekno ngiso ban ai ngu yu ublay lam yang ikum ka CE Society lengba kani katayo hi baro estayo kabalong katayo kabangi kum kikun samla ngiraki ya katayo jong samla ngai ngo yu blay wialam yangi kijing im ka jongi hot gilong kamling gilong day kijing alam ka jong u lengba kani kapor nakaliang kasi society nakaliang ka jong akum presiden jong kasi society ngasim kani kabu banai kublay youth Sunday ya pi baro kam tam pi para samla tu boleh ikut ku badingi lang baro ki badon nak ngajing syakri ka jongi lengba kane kapor hasua bangyo wan stang ngajing syakri ka jongi lengba kane kapor nginya pa su boleh ngajing duai atrai boleh bu pa jongi ubah beneng komnipat sa isin ngiwan hancan jongi lengba kane kapor ang mga kanikas ngi ka bakhuj ka kantang ka jami abakum kasi society ki jeng samla apo kasyatri jong KGP assembly ngiyo aban rakhi langba kani ka tayaw hi baras tayaw jong samla bat hadu kani ka por menta pengin syakri yami lamba kani jeng syakri ka jongi langba kani ka youth Sunday ngiduai minum eno akan rat yangi bat khamtam ki benta baro pengin sayo ban pendep lamba kani ka por nadu kini sim benta baro nadu ibatem wialam jeng ruai hoj ban puli nak tin ke jong me bat bangin yo ban khot kat pat ya me ki jeng duai ke jongi bat kham tam yu syakri jong me da IT ke sang tiblai jong me men yalam
Beki ay barok pengiyo man pendap makan kapor. Kinlong bo jingalam ko jong mi. Baru men sim bo khu jong mi una yo. Yat lai lot. Hang kapor. Lang bakan jing syakri. Ida IT sang tiblay jong mi sa isin pat. Lalu pastang lu benayo penwaya ka. Sngo ko ra jing khot kapar jong mi. Labay ngo idam pan keteng Jesu. Amen. Ngini peteng jing syakri jong mi itam ngesno benirwai. Kajing ruai kapan rius pa ar kondai nak batamai bat rius pa an riu nak bakam rim unong ra atiar tangkum unong ra atiar ngayeng scam ngaban but tang sukum musim bantur lada saprang upaya ringkat badu kapten kum sipai babha sengap kajik perta saprang kakot kmi kiba artatin syadin kiran ngatip kapten unchania latang nongra atiar ngalong sisa kum tu berolai lagi kita khot lembat khoros bad hadin kani kajing ruai ngala penbej yi mis rikan tithaba ban puli yangi nak Old Testament bad kum joru i Mr. Kit bolang thasentiu ban pin puli nak New Testament bad ikong bayamon nong si ban yelam yangi ha kajing ruai ban rus pa ar kundai. Nong ra atiar ngai skem nga apan potang syukum usim pantur lada syaprang rupa yanya ringkat badu kapten kum cipai babha Ngap kacing perta syapran kakot Miki ma'ar tatin syadin kirwan Ngatibu kapten unsyanya yangat Latang nang raat yar ngalong shisha Kapten unsyanya yangat latang nong raat yar galong shisha tangko nong raat yar hapeng katmat kincing amburang dadang Soya kahukum ban poy ham tahiban cubab kenrat galak loy skap kacing pertan syaprang kakot nike baar tatin syadin kirwan Kapten unsyanya yangat latang nong raat yar ngalong shisha ngatibu kapten unsyanya yangat latang nong raat yar ngalong shisha Kapan siat mapernai ublay un purom ruhak akibat kapneng lada hakat mahat tuwagut ngayeng skap kacing perta syaprang kakot Miki
chua bangin yo asngaw gi jing duai ki bakan sai ta ma khamat jong ble ni kapon ngan pulian aku Old Testament naki katu kat ni ki dekat aku Old Testament ke bangila ban sham naka Ecclesiastes kal nong ka bakat wei ke dekat ka bakat khandai nau Isaiah kal nong ka basau po ke dekat ka ba ap khandai lai po but nau Joshua kal nong ka baningkong ke dekat ka basan ka bahan rio ba ka bakandai ki kintian ki ba ongkum ni ko samla tu liat kemen hala ka jinglong samla but tu ka do not jong me kan pen kemen ya me hala ka sngi ka jinglong samla jong me but yat ha ki linti ka do not jong me but ha ki jing yo I ka khamat jong me hendai ken mau me ba ublei un bishar ya me shapang kini ki ai baro u ai ka bor ha ki basngau luat but ha ubam dan bor upen roi ka bor wat ki samla ken sngo luat bat ken sngo that bat ki rang samla ken kelon khot hendrei kita ki ba ap khami ha utrai ken pen thamai bor ken her shajrong da ki thap nyang kum ki pukini ken mare bat ken om sngo that ken yat bat ken om sngo luat on don uwe ubala banyeng hakmat jong me baro kisngi ka erta jong me kumbanga la don ringkat bat Moses kumta ngan don bat miru ngan I no ya me lem ni ngan kentat ya me pen klan bat pen shlur bahaya la dia namar men pen yo benta hauni upat ba ya kata kabanga lasmai haki kpa jongki ban ai haki hatu ngam shim la hukum ya me tulong ubaklan bat ubashlur bha wat tiang lam ni wat kyo namar utrai ublei jong me udan ringkat bat me kat shakaba milan Untuk yang pulih nak ke New Testament, kalau kebangilan siapa nak stijung Paul Apostol, sekian Kolosai, kalau dong kepasal, katu kan yang dikot, unjur ke stijung Paul Apostol sekian kepasas, kalau dong kepasan, katu kan yang dikot. Sekian kita bangkum ni. Tuan ini skam kacing duai, dak baap serai, hakata dak kacing aingo, dak berdua ilam nak bentar jong iru, bawa beliun peliangi kacing kang ya kata ketian, pangkran yang kacing mayan kajong kres, nak bentar jong kakun, ru yang bagan yo pen pau ya ka kumba ka di yang abang kren to ya jing start kita ki belum syabar nak ba sius pa ka por ai ba jing kren jong piala ka sini kan long da ba jai jali jo wala pen tiang da kamlu ba pen yo tep kumlu pi dei ban ya pen pai kitien a wei po wei paro to kami ba te kumlu pia kom ki bong start and kom ki ba start nak ba sius pa ka por na ba gini ki sini ka long ki basniu na ba kum ta to long pi ki ba biet and ki ba shampang ka e ka mon utrai pa to long pi ki ba buat da kawan akabadan ke jingkin wen ndai tulong pi ki pelandap da umun siam nak bayakan parlok haki samar ki jing ruai pada ki jing ruai bekan jamin siam nak barwai pada ka paket nu da kadru jung pi hautrai nak ba aingu ala ka si namar ki baro hau blei bokpa ka kerteng Jesus Christ ba utrai jungi nak bayakong parlok hi ka jing syap tiang yo Christ Adi mengira yo asngo ke kitien ke jong blei tu ngini le lang ha ki jing duai Kok panjang iba beneng saya siapa pakai yang drawing yang ngo imi yang drawing nama kerja nama kat kerja mi hak apa milai alam dan tiang ikut mikon kerja mi kat ni yang drawing bengin yok bengin kiu hak yang ke bakin tang kerja mi yang drawing bengin yok bengin rok berpedat beram ya ke kerteng ke badan bottom kerja mi yang ngo imi ablay berkoda bemem shemla ino yang drawing o kum ki samla yang drawing ni kata yo hi baro shit yo yang drawing kele yok man pendap iki program prepare yang drawing bengin ngets kem yang drawing bengin skot hu shisha yang drawing kata ka jingya lam lenti ke jom ke drawing but ji su bakodo ni ke klub mat ke drawing sai hi sin pat ke drawing kum ka ji sing sam kum ka se ke drawing but baro ke drawing ni wan bandam ki sajat ki bakho ke jom ke drawing ban khot kar pat ke teng ke ban botam ke jom ke drawing ba mi ke blay bakodo na lo jong ke khat ke jing snake ke jom ke drawing min shimti yang i we ke drawing ba don ke ni ke por ke drawing ba mi shisha ke blay bakodo min kren ni i we ke drawing khnang bangin la ke drawing bangin ngap ngin shashkor ke drawing ya ke ega ba mi don ban kren
lingba ushakri ujami ke ngatrai hakani ka por ke ngatrai kumda ji su bokoro yon boti ke pang khama jami ke ngatrai na ka benta ushakri ujami ubadan ka benta ka bakra ke ngatrai ya ka bansa me ke jing shisha na ka tin ke jami ke ngatrai isne me ko kun ra dam ringkat bat u ke ngatrai bat baro ke jing pen kre ke jong u ke ngatrai bang nget scam ke ngatrai ba baro ke ngatrai ke jing pen janai ka long tang na me ke ngatrai bang ba baro ngi ke be yo snow ke ngatrai ya kani ka khubor kan da long shisha ka jing ka khu ke ngatrai ka jing im ke jongi ka ba man la ka singi ke ngatrai ba ji su bokoro kan ka khalamat kan ka try ngi da karpat e mi kan blai bokoro ba mani don ringkat bat ngi kan ka try kham tam e kan blai bokoro mani don ringkat kan ka try ba ki khon samla jong ka balang ga jom e kan ka try mi shisha kan ka try ngi em ki singi ki por ki ya ka ba dap tang ki jing e ba ki jing le kan ka try re kom ba mi mela kular kan ka try ba menam ino ngi kan ka try kom ba mem sham le ino kan ka try ki khon Israel kan ka try ba mi alam mi ki na kari Egypt kan ka try kom taru kan ka try ngi scam kan blai bokoro ba men ino ken ke troai ki khon samla jong ka balang ga jome ken ke troai bekin ang la shisha ken ke troai bekin ya chaplang ken ke troai akaban kit ikaling kor ga jome ken ke troai o shisha ken ke troai jibon ka prathai ken ke troai ka don ma darwai ki ken ke troai bat bon sien ken ke troai ki khon samla jong ka balang ken ke troai ki ngop chiki ki ke troai jong ka prathai ken ke troai bat kim bang ru ken ke troai ben skap ban shash kor ka tin ga jome wat ban ki us ka yeng ka bakentang ka jome ken ke troai re jisu ba kor ka ni ka khlamat ken ke troai ba ai ken ya blai ba kor ka ba ka thim jong ka ni ka youth week ba ka youth Sunday ka long ke troai bengin long ki ba shlur ke troai kum tarung ina karpa de mi ke na blai ba ko ma mir jong min si mu jong me ke troai min pen shlur ke troai ki khon ke jong ka balang ke jong me ke troai begin la ba shakri kham bahai me ke troai begin la ru ke na blai ba ko ma man lampat ki we ke min si ke troai ki bam sham la bang sho ke troai ban wat ke khamat ki khat ke jong is nei ke jong me ka cha bangi phai o chi sha ke troai ni do jing ken men ke troai ta ka ban ta ki ke troai ki ba ja ke troai ba shi sha ke na blai Koring im don hi egi ngatrai ban onga khmat jong mi king ngatrai re tang man karpat emi king blai ba koro ba mero jong men sim jong mi king ngatrai men meten nanti ngi iwe pa iwe king ngatrai ba shi kin ti ro king ngatrai ngan buti karpang khmat jong mi king ngatrai na ka benda baro king ngatrai ki ba don ka benda ka ba kra king ngatrai ka man ket ka lingkor ka jong mi king ngatrai o kum ki bri ka don shi bon ka jing tlot king ngatrai aka ban penteloni ka kam ka jong mi king ngatrai re ji su ba koro ai king blai bo men sim jong mi open chai bor ki king ngatrai bakin kit ikaling kor ka jomi ke ngatrai kin kit ka mensim ka bashit rehem ke ngatrai kin kit ikaling kor ka jomi harun kat ka jing shlur ke ngatrai ba ka jing skos kem ke ngatrai ba mi metalenti haman ka sin jam ka baki ki jam ke ngatrai bandam ma mi ke ngatrai ye ki jing duna ki jong ki baro ke ngatrai ba betin lenti hima mi ke ngatrai begin la shisha ke ngatrai ban get ye ka kam ka jomi ke ngatrai ka mensim ka jing ke jong ki ye ka kam ke ngatrai ba kham ta me ke na blai ba ko ro ngam nyuan boti kar pang ru khama jomi ke ngatrai na ka ban ta ki pa jong ka balang ka jong ye hang ni ke ngatrai ai me ke ngatrai ka jing start blai ka jomi ke ngatrai ki begin la shisha ke ngatrai ban ya lam yo pa lang jomi ke ngatrai aka ta ga lenti ke ngatrai ka ban long shisha ke ngatrai na ka ban ta ka buram ka jomi ke ngatrai ai ken blai ba ko ram ngin klet ikamala di ke ngatrai in re ngin long ki break bi ai wat ka khamat ka jomi ke ngatrai aman ka sen jam ka bangi ni jam ke ngatrai bangi net scam ke ngatrai ba khlam ka jing lam ka jing bedel lenti ka jomi ke ngatrai ngin mla ke ngatrai ngin yat ke ka perthai ka badap tang de ki jing e ke ngatrai kom da ji su ba ko re is nei me ko kan ran bin chai boring i we ke ngatrai ba kham tam men don kat ke ngatrai ba ki long pe ba ki rim pe yin kristan ke ngatrai ki ba don ni po ka balang ka jomi ke ngatrai ba ki we ru ke ngatrai ba me ke ngatrai ru jong men sim bu jomi ke ngatrai men drei bar ba ke ngatrai ki long gi ki jong ke ngatrai begin long shisha ke ngatrai ki ta ki long yin ke ngatrai ki be wat ke khamat ka jomi ke ngatrai aman ka jing em ka jong ke ba man la ka sni ke ngatrai kham tam kum ki long ki me ki long ka pa ke ngatrai me don ka jing ke khli ka ba khia ke ngatrai kum no bang beten lenti ki khon hap ke ngatrai kum no bang beten lenti ki samla ke ngatrai ji su ba ko re is nei me ko kan rat ai ka jing start kum ki me ke pa ke ngatrai begin wat shisha ke ngatrai ke khmat ka jomi ke ngatrai begin la ban beten lenti ki khon ke ngatrai aka ta ka lenti ke be di biang kum kaman ka jomi wan mai lat ke ngatrai be ki bor jong ka ding dum ke ngatrai ki bor jong ka perthai ke ngatrai kin yo ban kne kan that no ki ke ngatrai ndrei ai ke ngatrai ba ka sang ti ka badam bor dam ka jomi ke ngatrai kan beten lenti ki ke ngatrai man ba ka sen jam ka ba ki jam ke ngatrai ba ki la ban long shisha ke ngatrai ki ta ka jing shai ke ngatrai da ka ban ta ki ba bon
kon ke troy ke bom sham la itho ye me ke troy ye rob ye ke troy pa ke jing tlot ke jong ke troy ke bangi ya ala ka ski ke troy but kham tam e ke na blai ba ko do mat ke ring kang ke bom mi sham me lenter ke jing im ke jong banang hi kai ye la ka ski kum no ke troy me nang me ya ka kum ka badi biang ka mon ke jong me kanang me la ban pendan brom ye ka kerteng ka bo tam ke jong me na do man ta shido ki artha ki bom jukut ikini ye par kerteng bet yang tam jung jisu no pen em jungi amen. Ublay unkerku nak bapuli nak ting jong u badru ngit skam un shashkor gijing khot karpar ke jongi ha gijing duai hang nak por ngila poi chakwai pat ka banta jong gijing sakri ke jongi abagin yos ngau no ik khubor jong gijing ruai nak ki khun samla jong kabalang kawaya jong kabalang ya kana por aswa bagin yo ya kana gijing ruai hadin bladep kana gijing ruai ngan kerpat yai temen pesan HW tham ba in pengentang gijing aingu ki bengila lum hakatak senduk ntai khamat syaban kieu kena berenda te kena kapor ngan kerpat ya ki kawayar jong abalang jong si society bikna ai gijing ruai kerpang jong ki ba hadin kata itu pesan is pengentang gijing ai gijongi.
Tunya doy. Kukpa jungi babeneng ngidap da kejingai ngu ime atrai na kabenta kani kapor kabang iyo sisien pat ban kentiu nam ime banyi senglang kumupait lang jome hagani kejing seng ka bekerpang jong ki samla jong ka barang bat kumjuru hagari hasi jantia hi barok ko we atrai hoit banginyo ye ka bor ka jome kom ki samla banginyo ban pentamai yeldi kom ki samla atrai banginyo ru atrai banang ya cifrang nang ni ka jing slur ka ba mi na ka jing slur ka ba mi ai ma me yingi om da ka bor la jong atrai ni aingu ime atrai na menta ki baro ki beng la yo ka ni ka por bar hoy da atrai ngin senang yo ru ya ka khubor na ka ktien ka jome ka bo shakri jome un sepen sngo hapdeng jongi to da kar khu kan rat ya ki ni ki jing ai ru ki bangi ngila no shakakam ka jome limba jong ka senior society jong ka balang try to kar khui ki bikin roi kar hai naga banta ka jing tre jong ka senior society haki phang ki ba pher haki jinga lenti haki jing pendap jing thmu ki jong me kan rat kum ka seng ka kan hon jong ki samla po jong ka balang try bantai try ya ka jinglong man sem pedeng jong ki samla bangin yo ru try ban ya chiprang bantai ka balang ka jome ki sing ki por ki banwan try to isnei ban kar khuru i wepi we nagi bala dan benta haka ban ya no shikani ki jingai ngu try but kar khuru kan rat ya kani ka por hi bro ka we but lasibit ru kan rat hadu ka jingeseng ka bakhadu ka bangin sayo kum isamla jong ka balang try hakani ka sngi kerpang ka sngi try kerpang jong ki samla ni pani gini baro akteng Jesus Christ. Amen. Apa deng gijing gijing le jong gijing im tongin long ki samla ki baslur bat ngin chania ka bor jong try kata kaleng gijing ruai ka baka SES ka pensko deng jongi lam baka ka por to blen kurku yapi kum khwaya jong ka SES unilam yapi lam bagi por nang ban jong gijing im gijing pi kan ka por an khot ya isketri jong ka society when ai gijing premna baru isketri jong ka balang sai sin kum ka senior society kai wer lang pi baro menya shimenta aka jiseng ka bakhandu ka panlong ka porsan chiteng aka bangin yo man panlong ya ka jiseng ka khawai jirwai na singing festival nyo ka jirwai per hem sim po ka lam ka music committee nong tem i long Mr. Alvin Khongwir nong yalam Mr. Lamtei Minat Walang nong yalam jirwai Mr. Nangsan Siem nong yalam jirwai tundi Mr. Lur Mangkara Rempe Polis dang badduai Mr. Ardi Besta Marweng sing festival po jingalam ka choir hakabangin yo hijingrai kerpang kumni ningkong nagadukhat komiti balang paar jeseng gentei palai senior CE society masau junior CE society masan duan Rio Solo Banyau Trayo baka group song tu kalau program nanti sipit kini ki long ki jing pan bana onom don jaseng kan thaim da sngi hak jaseng Hindi service happen thom kra hakapor saubuji inong kran inong master risbon marbanyang hak jaseng English service ha police bijar hakapor sausteng inong kran inong master Jerry Lapang asai ka sngi kan don ka jaseng duai sedang banai hakapor nyobaji ban police dang wadwai ilong Mrs. Alpha Donisha Marwan inong dua hidin ilong Mrs. Maureen R. Dindo agamiet balang kata nyau tarik minyo sngow ya ka subject day da ka jingai bayo ya ka jing penkesan
pensiong norem na ka shiti shaki nongrum kala nong ka lai ka khot ka ar phupra pen kha na ka thim ka jing pen ksan ban police dang ba dwai iloi master one box star marwen ba inong kren iloi master baya lamprang one sweat ka bible study jong ka balang kan long ka singi tho dieng hang ne hayeng mani ha ka por nyo waji ha ka jaseng dwai met si jan kata shipho taring ban police dang ba dwai iloi master Ricky Shilla but inong dwai hadien ilong Mrs. Bibi Nanda Wan Ram. Inong yato khana ka ni ka sing tribe wan kata ka khatwai tarik ha ka jaseng ka shibiji iloi master D Fira. Inong yato khana ha ka jaseng step jong ka Junior Christian Endeavor Society ha ka ni ka sing tribe wan kata khatwai tarik jong ni bunai ka badairu ka jaseng pen kentang. Angni hayeng mani ha ka por nyau shipawa inong iteman besan JR Saukme bat halang kerding branch ha ka por nyau steng men step inong kren ilong teman besan LS Nausi. Kani pat kalongka jing pen kan mau Ngilapoi syawai pat kajing syakri kajing il makada kapor kabang ni asngau no ke khubor nak tin kajong blai lengbakan ni kapor komenta isopan aingu eu blai ngidan padeng kajong ya Dr. Reverend BJ Simli belong idokot jong kabalang mokhar i pastor long teng ru mensa i principal ng JRTS bat menta idon Pok Bible Society, tinakaliang kajong society, gipidang sa buhay pi pastor, kajing platform kang kanang kajong pi. Bansim kini kebentah ka society kala syania pi. Befin ay khubor youth Sunday, lang ba kani janmet jong kani kasngi. Wangi kum kisamla, ngirake kini kasngi ka kerpang. Tu belen kurkui pi pastor, ba khubor ka ba. Nginyo lang ba kani kapor, kanong syak khubor. Kaban ay men sim yangi kamtam kun samla. But kaban ay men sim yangi baro kibaran kani gijing syakri kajongi lembah kani kapor na syania ri pastor in ay gijing pinitu ka bakam janai la lada dangdon ni nak liang pastor ya shua bangin yo snow ya khubor nak tin yung blay ni pastor Dr. BJ Simli ini sno deng ngerwai kajing rwai ka sos pa riu nak batamai bat lais pa kandai hui nak bakam rim jing ai kadap biang yang haba jing tieng kiban sejan jang u ngawan nakapop upelait donut jonga usai jing ai kadap biang yang jing ai ukres kadap biang yang jing ai kadap biang yang kumtu bro south lig khot lambat khoras ka jing rwai ka south pa anriu
kadabyang yanga haba ching ting kiban shajan tong awan nakapop upelat dono chonga usat ching ai kadabyang yanga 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 ching ai u Chris kadabyang yanga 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 ching ai kadabyang yanga ching ai kadabyang yanga laha yong bachur ngas ngo ong dong slur ngalat par na jing ma hi uyada ching ai kadabyang yanga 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 ching ai u Chris kadabyang yanga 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 ching ai kadabyang yanga ching ai kadabyang yanga ha ching o Krishan ching yat ru usan ran ha po tap nyang utrai ngayo shong sok lem wai ching ai kadabyang yanga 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 ching ai u Chris kadabyang yanga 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 ching ai kadabyang yanga ching ai kadabyang yanga anda ching lawai hakariba pernai ang ta chil nong kemwai ngan ya ro ya utrai ching ai kadabyang yanga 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 ching ai u Chris kadabyang yanga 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 ching ai kadabyang yanga Tungin duai. Kumne ngi wan Ahmad ka khet ka jing isnai ka jong me ko konrat kat bangi dang yaro bat pendon buram ya ka kerteng ka bukhoi ka jong me bangin yo apat ya kan kapor ban ya slok na ka ktien ka jong me ngi wan Ahmad jong me kum kibriu ki batlat kibriu ki badan kam ya ka jing start bat champang ka ba tang ma me hi mela ban ai ngi duai menyala mengilang baro dalau jong men siem ai hangi ka jing start bat ka jing champang bangin la bangin puli bat bangin song thu ka jing hikai ka ktien ka jong me
Bat yarap yang iru bangin la bangin penpai. Ila ki jong ki donut, baila ki jong ki jingmut khat, syami bat tang syami hi, ling ba jong kan kapor, nama ki ke ibaro ki bangin yo ki long. Ki ban ang pen scam ki jinget ki jongi. Bat ki ban sandur ya ka jinglong ka jingim ki jongi. Kum ki khun ki jong me, ki baslur. Ban yalap ya ka gospel jong ka jingpen im. Syim yang ibaro lang, bat syim ya kan kapor, ketang Jisu ngipan. Amen. Presiden jong ka seniors society lom siap ibayalam yak jing syakri ka jong ublay hak ni kapor ki nong kit kam bat baro ki dekat jong ka seniors society ki pastor ki temen basan ki dekat komiti balang lam bat baro ki parbenget ki ba ya don lang hak ni kapor hak ba ngiyo bangin ya so lang lambat ki khun samla jong ka balang bangin rakhe ya kani ka tayo bat ya kani ka singi utrai ka youth week bat ka youth sunday jong kani ka snam arjar arpuar ding kong ay ngasoban ay ngu yu blay nakamta kani ka por ba ngala bangan don lang lambat pi kumba ngile penbet bat ka seniors society ngapen pau ka jing songuru ya ka seniors society kabla khot so bhaya nga bangan wan ban shim ya kani ka benta ban ay ka khubor na ka tin ka jong ublay ha kani ka por nga aya phi ka seniors society ya ka jing kerkhu kerdo ya ka jing ai khublai bat kum ju ru ya ka balang hi baro ko bai bo blai unang ya kerkhu ublai unang long ringkat lambat phi a baro ki benta jong ki jing syakri ki jong phi bat kham tam ha ki jing im ki baman ka sngi ba kumbang yo mat ki jing kerkhu bat ki jing snai ki jong ublai nginang la ru ba ngin syakri khamba ya ka kerteng ka jong uta unong pen im jongi Charman ilong ba ngan pin itu susu khendiat la dadan kai kai tenre ngam da dei e ubriu thmai ngala juwan sya ka balang jong phi na kapor ngadei hiru u khun jong ka presbytery ka slong rilom ngala judan borok sikata hangtai hapo jong ka JRTC mauklot dei tang min syam snam ha upnai August ba ngalami no nang tay bat banlay ay ka jing syakri ha ka Bible Society of India ka translation center hang tay hapo la imkhra kamday ka hapo dinam hall ha ka ba ngipej ya ka jing penkela ya ka Bible syakiktin ki bapher ki badan hang ne hapo North East India ina ka benta jongi boro lang masukwa ban yathu tang ya ka wei ka khubor ka basutnat let's say hakini ki bnai ki banwan ngin sayo ba ngin pelaj ya ka khasi study Bible ka Bible ka badan lang bat ki notes bat katok ane ki articles halor ki topic ni ki themes ki ba kham dan kam bha jong ka Bible ki bangingai kan long ka jingerap ka bakraw ya ki prabangai haba ki puli ya ka Bible dimenta ka ne ka project ngiladap ya ka translation pendap penbiang ya borok ki dan kam ka basa ka long stang ba in pendap nang thina po Bangalore bakin le ya ka printing bat ba ka office jong ka Bible Society of India nang tay na po auxiliary office kin sapun bay ya ka singi bat ka por ka bangin polite ya ka ne ka study Bible dang dan ru ka jing pen kre ba ngin pinyo ya ka Bible khasi ka jongi ya ka Bible kani ka bangi pendan kam bat kum ru ya ka to ka Bible common language haki apps ki bangila bangin pendan kam leng ba jong ki mobile phones ki babuan ki parbanget ki laju pen sngau ya kani ki ong bakala dai kapor kaladan ka jing pen kre ka jing pen bit pen biang namar ba kadai ka project ka ba dan kam ya ka technical support let's say kantang simpor sakat tukat ni tenrai na kamenta jong phi ki khun samla ki ba kham nang ba phen ya pendan kam ya ka technology jong ka juk bamenta phila pa phin download ya ka wai ka apps ka ba ki khot ka U version YOU U version tapi nuhat ha ka to ka app sa ka search phila pa pin salap ya ka de ka Bible ka jongi bat ru ya ka common language Bible tenai na ka benta ki bai ba la se ngin sa nang yo ha ki singi bat ki por ki ban sawan bat la se ha ka por ka ta ka de ka khubor ka babha ka khubor ka basutnat ka bangala bangan ya share lambat fi bat so ma ban nang ai kan mau
haki jingdwai ki jongpi kum kabalang kum ki yang kisam Kristan kum ba phi jule ya ka jing syakri jong ke Bible Society of India ngidang don ya ka benta ka bakraw kamtam hakaba ni penkela ya ka Bible hakiktin kiba jong kito ki kenhon hang ni hapo North East India kamtam sya ka jela kum ha Tripura bat ha Arunachal ki badang sulong Kristan sian bat ki dei ki jaj unriu ki basyong sa ki jaka ki bakam kendong hakaba wat hadu menta kim pat don tang yo alphabet kidang dei ha ko to ka juk kumba John Roberts Thomas Jones kilawan seri khasi bat kum ka Bible Society ngi hapan formulate ya ki alphabet namar makiru kat kum ya kaktin ko jongki ngi hapan use ki Roman scripts ngi hapan smooth ho ya ka grammar ko jongki kumno bangin penwandur ya kaktin ko jongki te ka contribution ko jongi abangi ya sno lang siya ka jing sakri jong ka Bible Society ban penyo ya kaktin ko jong blay nakamta kini ki kunhon bat mdai tang bangi penyo ya kaktin blay kadai sibenta jong kata ka bangi ang rumo banwan ra ya ka jing nang ka jing start kaktin ka thlet ka bolong ka identity ko jongki te som ha ban kan mau lam yakini ha ki jing dwai ki jongki ngiru ngin yai kan mau da ka ba ai ngo e yu blay nak banta ka jing kersan ka jong ngin yai kan mau ha ki jing dwai ki jongi ba blay ru unang ker khulang ya ki kum ka balang ker khu ya ki yeng ki sam ki jong pi bat kham tam ker pang nak banta ki khon samla ki bang dan ka jing dei ka bajan ba blay unang ker khu ya pi abaro ki banta jong ki jing sakri ki jong pi ikin ya phai no sya ka banta ka bia dei bat kan ka por ka jing ya slok nak ka tin ka jong blay ka team jong ka youth Sunday mentau snam kam dani ka team ka ba ka pasuk ki samla ka stan ka bachelor patang-tang da ka suk palat ru ka jenjar wah tang-tang gidan ikin ki pasuk palat nraingin la persyang bangin penyadai ya ki bat ka jingim ka mawan kasni kam tam habangi pek kum ki kestan kam suk adu kata ka kham tinga kwa bangan sedang da ka baring dur ya kata ka benta Tuniswa kata nginya phai sya ka benta na kaktin ka jong ublay ka ba ngakwa ban bu kum ka nongrim hakani kapor ka kitab ka banengkong ka jong Samuel ka lenong ka ba arfusan ka dekhot ka balai fuar bat ka balai fulai Samuel ka banengkong lenong ka ba arfusan ka dekhot ka balai fuar ka lai fulai bat ru ka dekhot ka balai fukandai ki kintien ki ba ong kumni Te David ulaong haka Abigail. Long bala kerku ya utrai ublay ki Israel. Ubala pa ya pa haka ni kasngi ban ya syambat nga. Bat tu long bala kerku ya ka jinglek start ka jongpa. Bat tu long bala kerku mapharu. Ka bala kang ya nga haka ni kasngi. Bangan om pen mi snam. Bat om pen her kaput. Dala ka jong kakdi. Te haba David ulayo sngaw bala yap unabal. Ulang, long bala kerku ya utrai, ubala ya sa ya kadaw ka jingjak burom jonga na kakti unabal, bat ubala kang ila usyakri na kabalek sneo, naba utrai ula penpa ya ka jinglek sneo unabal halor kakli jong uhi. Syua begini pai sya kini ki benta, bat sya ka jinggetok kana hakaba nakabala sat yakini ki kintien pi habang yakran chapang kane ka jingmut jong ka kintien slur kum ka society bro shitayo piladon ya ki program ki paper pile kran ya ki phang ki paper jong kane let's say pilayo ya ka jingsong thu ka bakam ka bangi ong ba kane ka kintien slur yang kam dai kata ka belong rigid ka belong one way tangkoi ka jingmut but long slur yang it depends on the situation on the circumstances idan itu ijeli ibaha ka baba long slur kadai ka baba ka badai kadan ru ka situation ka jeli ha ka baba long slur let's say kam dalong ka baba Pi habang ikran ya kan ka kentien slur ka pamar khongpong kadai ka batien. Habang iong haktin kasi yu batien timput mo. Kadi ka jingjak burom. Ndai la dangi perkhat ba ki dan ru ki por hakaba bantieng ru kolong ka baba.
Ngken mau haki por ki ba ngadang kham khna. Nia lit kai chapo kal kata. Bat nia poi sya ka jing sang khasi apo kal kata. Te namar bang dei khun pastor. Mo ndenga ngadei khuna bajar ham syua. Mo tang bang rit briu nei ha school ngat first bench. Ndenga ngadei bakwa ben syong ben kendong-kendong. Dia kata ka jinglek spokal kata na poe hajit sang kasi kia tip no badi kun pastor yang atau badi kun pastor mo ai polis dang duai no ni hang tu hi mo ala yam lien hi balang tang ba ha ka don bat ki bakham rang ba sa tieng hi mo sa sir sa kyu bat kata ka dolong sisa ka basa jung ken ma hi sabi hiang mani sa tia kam dan da ka pulpit kum kene kam dai kum kene ru mo idan di jing peniang ne i basu peniang bat ka sa sulang flat untuk hendian. Dia kat panang yarwai yak tak jingwai ngala perkhat mo nang num tuan puli. Pat haba kalong tens ni teng ya ka bapila tip lu klet lut mo. La perkhat sinur mo mla. Ta bakhat du. Asyo ka basuk tam de ka sam ka bar pulai mo. La andat. Den la poi ka tu ka por bangan lek ngala tur sya khamat ngalek. Bakum baklaru pi klam plit lupa sa ka Bible ap la poi tu. Nak lihat sa Bible tu dah kelam lap kata kasam kau dan sedih dan cakap maru kelam tipsu hirup dah. Dah si pang nak semua dungan tum sutu ustaw. Telah persiang bon kontrol sila di. Lastang kekiu mo. Kumno bakal di kasam kepala la lendat hi la puli tu si dekat adab. La ong bini long tu bini duai, ong duai le la kham nervous mula. Bon kontrol dia ngabat no dekat tu kayu ai. Tu. Bat bakan mo bakan numki polat. Dari snubok pada kata kasengi. Mar ba katu kucing peniang kadai ke ba ki ba sting. Bat ba uni ustan microphone ni ke stan ku rem ni mswa udai ubaklam long shu uni jung pendai ne. Ila su peniang sa katu. Bat Maria bat mangabat stang duai kaki ndo. Ki long micro tuk ma. Ya pelut seboro haj mo. Le la su thu hi ma ka jing long kena. To hi kata kadai ke jing tiang. Kajing tiang ka penlong yang aban long no banjak burang. Kadang kapor ka ba ngim dai ngi dai ban slur. Ndai habang ngi dai ban slur pi ngin dapon nak tin kasi ngi duna ki kentien kendiat. Akap harang ngi ong courage ne. Ndai it's not just courage, kadai ru ko ai gitu, confidence. Padai ong confidence su kadai ka preparation ngala jim pen kre. Ngalai thang tu khlam u ba khlam pen kre. Ngaklam su thu ngaklam champang ngaklam su thu iladi. Jika kan maru saya gitu ki jingjia hakapor ba ngidang ya sedang late class mo 1987 kidang ikan mau tu kajing ya kulmar Nepali ne khamrang ba ngilai ki langrut tu mo ki ba du ong bri ya late sepo mo tu ki demonstration ya late sepo secretariat la shui late late hak ta kasing lagi ong tong ni mi ki dong ki per mo tingaro mi dong jungi le baret ngidan takat to kan ngon. Nai ba syu song shit ki dan sikinong pensit asung slur mo. Aya nakmat. Ngale ya pan bat sakalama ngaya nakmat ngam sutu ngam tip ya kai ru. Laya ja khamat sa sipang dapat lawan pulit tu CRP tu kapor mo. Apoi kam susijan ngapai rim dan beri syuk stang we arngut mo. Lap kam sakatiang sakapet no pada. Shwa ka tu ngaslur sa kham sipang ngatiang. Ngaslur habalai namar badan ki ya pensit mo. Kadang ka jing slur bi, kadang ka jing tiang bi. Pat habang yakran ya kan ka team, jong kan ka janmit, ngim yakran ya kata. Kisamla kristan ki baslur habang ya kendo ya kijing. Kisamla kristan ki baslur banle ya kababha. Ngim dai bangin tiang, ngidai bangin slur, ngidai bangin long slur habang ya kendo ya kijing. Ngidai bangin long slur habang itip ka ai ka bangile ka dai ka babha. Bat nak benta kata ngihap bangin wat pat der. Nakaktian ke jong ublay, kumno kaktian ke jong ublay kahikai yangi habangi pai. Jaka taka benta. Kini ki benta nakaktian ke jong ublay ki bangala puli. Kitab ka beningkong ke jong Samuel ke nong ka Arhusan ki dikot life hu lai bat ka life hu khandai. Kidai si benta jong kini ki jingetu khana chapang u David ka Abigail bat Nabal. Kalnong kaba arhusan hibro kawai kadai ka jingatu khana kaba yathu. Hakapor kaba udabet udang pet yap
na ka jing be thong ka jong usol hadien ba la pensle ya u ba unlong usim jong ki Israel namar ba usol shim lakwa ba u David unlong sim ula be thong ban penyap ya u ba laong ba u David sipor ula hap ban le phet re sha kari khlau kata kari khlau ko bi khot kari khlau paran bat laong bakat ba udang re ha kata kari khlau kat ubadang syong ha kata kari khlau kidan kini kibrieu ki basyong marsenda ya ka udan uni ubrieu ubariuspa uba kertang unabal udai ubrieu ubariuspa bat laong ba ha kadukot kebalai unabal udai ubrieu ubariuspa andrai ulong ru ubrieu uba ubarunar bat uba bomman haka jingle kejong kata kadai kejinglong kejong unabal ya kabala batai hakini kidukhat balaong ba katanga kejong unabal kadai ka Abigail bat ya kan pat dalaong ba ka Abigail hakan dukhat kabala laong kalalong kabanang kabasian bat kabababriu de kabriu kabastat kabriu kabadan ya ka jingsong thu bat ya ka jing syampang unabal bat ka Abigail ki dei sitinga bat ladangin sengap ya ki jing batai syampang jongki yang ki kontras mo ki bolong mar kongpong iwe ulok ubarunar ubabaman kalok kabastat kabanang bat kabasian tilaong ba namarwa u David u hapan syong hakari klau marsenda ya ka jaka kaba uni unabal usyat manpa ya ki jingri ki jong u ki langbrot ki mrat ki balong kaspa atopor tilaong ba u David ulalong ru kum unong yada ya kaspa ka jong unabal ya ki jingri ki budan ya ka jaka kaputa ka budan haiti jaka balong bakat ba u David udang don haiti jaka unabal shimladan kanu ke jing du nong shimladan ki mrat khlau ki banwan ban peniap ki jingri ki jong shimladan ki nong lute ki banwan ban lute ya ki jingdon ki jong balong bahakoi kasngi u David ulapha ya la ki jong ki breu ban lek pan jingerap no nabal namar bo usyong syak tak khlau haba upet yap na usol tendai haba ulapha ya la ki jong ki breu ban lek pan jingerap katukat ni na usol laong ba usol unabal ha ka jaka ba un a jingerap laong ba ulakren beng yo David la fin puli tu ki jing to khana ha kal nong ka apsam rok wai le thu kumno ba unabal ulakren beng ya u David kaya thik kat kum ka sequence jong ki jing to khana ya ka jinglong ka jong nabal u bom dan jing sngau na ka bentak ki wai wan na ka bentak ki tu ki bula le bahayo bat laong ba namar ba u David udan ha kari khlau udan ha ita situation ita circumstance iba udan ha pedang gejing ka ba udan kam ya ka jingerap ka jong nabal laong ba ula bitar haba ula yo sngau ya ka jubab ka jong unabal bat kham tam haba ula yo sngau ya kita ki kintien ki ba unabal ukran ki balong kum ka jing penjak buram ya u David bat laong ba markum tahi u David ula khot ila ki jong ki breu saus pa angut ya ngin ya penjot lut ya baro ki jingdon ki jong unabal ngin ya penyap yo unabal ngin ya penyap lut ya baro kitu ki badan ke jingedai lambat ka yeng kasam ke jong uhi baro ko we malong bakat ba u David bat kiti ki nong buat ki jong u ki dang ban tur syakni ka jaka ka ba unabal udan long ba kiladan kat to kat ningut ki syakri ki jong unabal kiru ki song thu bat ngai yakran ba unabal kamlong ka bamentoi kila lek syaka Abigail ban yathu ya baro ki ki balajia kumno ba David ulawan pan ulapha ki briwan pan jingrap bat kumno ba unabal ula jubab habaka Abigail kalayo sngau ya kata ka jingethu ko jongki bat habakala tipru syapang kata ka jingwan ka jong u David ban pinjot lut ya baro ki jingdan ki jong unabal bat ru ya ka yeng ka sem ka jong u baro ko wai laong ba
Daladihi kala penkre. Kala hukum ila kijong gisyakri. Ban penkre ya kita kijingdan kam kiba udabet ulapan na unabal. Kala miru na yeng ban lek ya kendo ya udabet hasitang lenti. Haswa bu unpoi syaka jaka kabaki kisyong kisa. Long ba kala ya keren bat udabet. Kala pan maap na udabet ya kajingle kajong unabal. Kala penrit ila di hakmat jong udabet. Kala ay kita kijing don kam. Batlong batang ita iktin bat ijing le ijong ka. Ila pen kala ya kijing tu kaba udabet ulah tu. Bat day hadian kata. Ba udabet ulah sim ya kita kijing ay kiba ka ay. Ulah pai no sila kajong kejakasa jong. Bat hakata kapor ulah ong hakani ka abigil. Long bala kerhu ya utrai ublai ki Israel. Ulah pa ya pa hakan kasengi ban ya syambat nga. Dehang tah bang ngipek ikini kijing tu kana yang ngipek na kata kijing so kum ki kestan. Ho kadai kijing start jong gabriel. Ndai do kadai ro kijing erap kijong blai dei ublai uba lapha ya ka Abigail bakan lej. Ide kata ngidan kani ka ngisi jong ai kani ka debate mo. Kadi kijing le kijong ahi. Kijing start kijong ahi. Ni kajing harap kajong ulay. Nantang ngingap bangin pai siya kajing im kajong i man kasngi. Kai ka bangi le, mo kamtam la kadlong ka baday. Nganun em ban claim bakaday kajing le kajong a. Ni ngan ong bait bakaday kajing harap kajong ulay kajing alam kajong ulay. Ladapin perkat pa kaday kajing ya lang jong kini ki ar. Ublay uple ya kalat uple ya kalenti. Upen i hangi kumno bagin im kumno bagin ya. Dan ray, kasyong pat dahangi. Habang ila yoi, habang ila sungto, ngitre ne em, nginot ne em, ngilong slur ne em, bangin le ya katua kaba, ngitip bakalong kabaday. Kikintian kibanin kong kibau, David uang hakab Abigail, hadin jong kinik ebrolong, long bala kerku ya utrai ublay ki Israel. Ubala pa, ya pa, hakani kasengiban ya syambat nga. Terus ublay ulah pasiaw haka Abigail. Man pin iba omday tang nakajing saat kajong ka. Ndray lasin naka Abigail nakaliang kajong karu kala jubab kala sngap ya kani kajing khot pat kajing pasiaw kajong blay bat kala lej ban yasyam bat David. Kabala penkela ya ki ay baro kiba David ulah tumu. Bat David ulah petang bado ang sokum ni. Bat long bala kerku ya kajing le start kajong pa. Bat tolong bala kerku maparu. Kita kilong kikin kibau David ukan syai. Balai kabala kang yang hakani kesengi ban ompen mi isnam bat ban ompen hiar keput dala kajong kekti. Haka jing dom haka jing bitar. David ru ulami nala ka jaka syong ka jaka saka tu da ka jing temu ba un late ba un penjot ya barok ki jing don ki jing am ki jong unabal bat ba un penyap yu uiru ndai dai ling ba ka jing late ka jong ka Abigail ban ya kendo yo David ban pendem ban penrit ila di hakmat jong u bakala penkela ya barok kini ki jing ki jong David bat David haba ulah sutu ya kata ulang long bala kerku yu trai ubala pha ya ka Abigail sya u Bani syamat u long bala kerku ya ka jingle start ka jong karu. Kamne ka jingle ka basule da ka jing start da ka jing syampang. Pot long bala kerku maparu ka bala kang yang ha ka dikesengi. Bangan om pen mi Islam. Inga jusnat pangan keren sermon ya iwe ibentang. Iba ngiyatip hana dudang kana mo. Kakmat namar kakmat. Kabniat namar kabniat. Pat ngi juang ka ek babuat nang ta. Kumno pa daw Jisu ang kata kalong kabam day. Pat ka bakambun sin ka bang ngi juang kalong balay. Kakmat namar kakmat, kabniat namar kabniat. Ngin ang what next? Jisu ang badam no. Ladan mano batam na way ka nga pensya sa koy. Kabang itip hana do dang kana. Kabang iso ba kabusok. Nday hato kalong so simple, kasuk. Mano nang idadan batap na siliang ngin pensya sa siliang. Kamday ka pasok kalong ka ba eh.
kat bagi dang dehi Kibriyo mah. Lami nang ni yang mani sibit pe ku mi tengku khdiat ru la ku mi pe su hi. Wah. Ini keren sejar sih oleh na yo ngertat. Kelat not ikut jong kristan jong lo jong ru. Bangin da sya le tu mano ban sya, num dan hi ban sya. Tak kata jong ni hap ngin da su thu ba. Ka khmat namar ka khmat, ka niat namar ka niat, kalong ko baklan namar balai. Ni kalong ko commit suicide. Dan mano bathap yang la su thu. Tadang aku melek baklan ni kham lek ban kata akti ki bai kalong ko baklan. Kamut ubale la lek baklan. Bala da ngaru ngathap keliang, ngaru ngalek baklan. Na Lord bang latip bakalong ko baklan. Dan habo Jisu ang pensya nakaway sakaway pada kangap nakaway sakaway kamut kajingat ha. Ne haba kiway ki lek sneu ya pi jubab nakaway pada kalenti kaban penir kajimba. David ru haba Ukraine kini kitin long no. Long bala kerku ya pa kabala khang yang ha kan kasi bangan ompen mi Islam. But bangan ompen her kuput dala kajong gakti. Bangan nak bangan job ya kan ka jintlot kabadan hangi Kibriyo. But day na kajingle kajong ka Abigail ba u David ulala ba unlight na kabale ya kata ka let's say kaban penlong yu ba unlong guilty hadian habot. But hakadukhat ka bakhanda lai bukhanda ru David usong biang hadian ba ulay yo sngo ba nabal ulayap long bala kerku ya utrai ubala sa ya kadaw ka jingja burom jonga nakaktiu nabal but ubala khangi lau syakri nakabale snio. Ulah pelai, ya David nakabale, ya kakam seniau. Nakabah penjat, nakabah penyap, ya kibai pat. Idai hangta habangi puli, ya kini kejing thona, hangta ngiyo bangin sanjur, kai pada kawai pada kejengmut jong kejinglong selur. Habangi pej ya ki film, ngi puli ya ki novel, pun sing ang baselur ne. Ngiyo ido entah, utau kenja hero type, wah kidan deki hero, ngi Allah. Dah kasih yang kita kenja riu krau, ngila ban ong kita kenja klakawaj, Kibriyo ki baklan. Nai tentang wat Kibriyo ki baklan ru. Oh, tentang pipe Kibriyo lah baklan. Nengidan hila ki jong ki jingklat pada. Ni hayi yang adan ki benapi na pedang jong pi ki be itu ipa jonga. He ba kasur di posorong ba he kasur. Itang shui itang yo ternia injak pada layap ler. Nengidan ngibun ngibilong tu. Dia kata kita sebentar jong kejinglong kejong kum Kibriyo. Kamut bating ej. Ndai kadan da kawai da kejingmut ban long silur. Hatu ngila na bangin yu iya kawai pada kadur jong kejinglong silur. Ndai bangi base tang hakini ki riu krau, tang hakita ki kenja kita ki hero. Ni pai sya ka Bible kidan bon kinuksa. Moses komuta unang elam jong ki Israel. Ka kentai ni pai sya ka Esther. Kabadan yang kata kejing selur, ngipai sya upol. Hendai kumno pada sya kini kibaret. Kibamanga bat mapi ngilap bangin relate ngin peniadai. Pada yang neba ngilap ya kadur kajong kene Kibriyo ka Abigail. Kabau nong tho hang niu ang Kibriyo kabanang bat kebasian. Bat habang kipai sya kini kejing itu kana kiba dan hakane ka hakan ikal nong ngiyo iya ka Abigail ndai tang baka long Kibriyo ka bastat ndai ka long ru Kibriyo ka bakloy ban penrit iladi hakmat kibai haba ka kam kadawa bat Kibriyo ka badan ru ya ka mensim ka baslur idai hang ta bangis ong lay ban slur bi ru kam dai dan Kibriyo ka baslur ka bom dai ndai ngihap so ngidan kam ban slur ngidan kam banlong kiba start ru ha kaju kopor. Kajing slur ringkat ru bat kajing start. Kajing slur ringkat ru lese bat kajing surit kajing long ke babha kajing long ke internet. Ban slur ringkat bat kale he ikiwei modu ban sunat. Ban slur bat ke basyukran biet bat ke bale biet kata ru kamdan ke sunat. Bat habangi pai syaka Abigail ngila bangin yoi. Ya kata ka Abigail haba kalatip ya kijingle kijong nabal bat haba kalatip ba David ulawan ban penjat ya kinyuka kalalej ban ya kendo yo David bin lej ban ya kendo bat Ubriyo ubala dan lupa ya kajingdam kajing bitar ubala tamu ban penjat fi kam dai kebosok ni supule ya kijing itu kana kum tu saya kalong simple ndai larangi persyang ni amo ban visualize ban pun wonder
Dan mono ki bala pila sungtho, ki bala dom bahaya pi kila bitar na betul ibu pila. Kam ni ka basuk apin sulit pan maap iki. Wah, ngidan ka jinglang bri ngidan hi ka jing sngau wah. Mata ka syang no bri su bri, udan no bri la se ubaham stet daga kti, yang tang sulit sa pa sa la dum dam sa kti wah. Dan dia pangi pai siya ka jing to kana. Udebet ulawan lambat kita ki saus pa angut. Nay kum ka kentai brio, ka khlam tiang bakan lek ya kendo bat u hasitang lenti. Kata ka de ka jingslur, ka ba ka Abigail ka yo, bat ka ba udebet pada usuang balay, baka de ka jingalam ka jong ublay. Kata ka de ka jingslur ka jong ka Abigail, namar balay, ka danda ka jingtu ka babaha. Dasi hakaway kaliang ka persyang ban penlait ya ka yeng ka sem ka jong ka, ya kibriu ka jong ka ban sya penjat hau David. Ndai kat menapoi ka bakut jong ka jingtu kana ngilap ba, ndai tanggata. Kalau ya rapru ya udebet ba unlait nakaba upeniar keput bat nakaba un peniap ya kiwai pat. Kita kadang song kajing slur habang idan hai tu ijeli tiki circumstances kiba ngidan hai jing e. Kamlong kabasok tentang ngilong arjumut ngan leit ngam leit. Ba hab khaduk ngi hab pengin perkhat ba. Ka ai ka jingtu. Ka ai ka nongrim ka bangadan. Ngale ya kababahan ngale ya kabomdai. Ngisong ta haka jinglong kesan ni ladang atip baka ai ka bangat hu ban le kalong ka baba ngam dei bangan tiang ngadei bangan slur bangan lej bat dei hang ta ba ngiyo I ya ka dur jong kata ka jing slur ha ka ai ka ba ka Abigail kalale ka Abigail mendei tanggata kalale ru ban pan map na David. Pi haba kia kendo arli ki family semua. Unawal ru ulong riu bat biang kaspa. Kaka dei ka tengah ka jong u. David ru udan laki jong kinong but. Bat kham tam haka perthai hindai. Bat lese haka perthai mentai ru. Haba ngiong kia kendo arli ki masih kertong. Kalong ka ba yo wei na ki ban pendam. Dan rei ka ka ba ngi yo I hang ni ru kalong ba ka Abigail ru kalalej ban penrit yela di. Bat kalalej ban pan map ya ka jingle ka jong utnga jong ka na David. Ban penrit yela di hakiwai na ka benta ka jingba ka taru ka dan kami ka jingslur. Ni dan kam ban slur wat bangin le ya ai ibaret. Takada haye ngasem jeki khun ki jong jong ba kidang ret ngi jus neng ngi jukraw ki mo bakin long ki baslur ban namno ban ya thu hak la da kila kum le bakla but in the end ka problem kade jong no kade jong ki ble balasan ki bangia bure tentang mo jeki khun ngi lahi kai do kumta mo khun wat ju bure mo da bitani ai ya thu ya dai tentang dai bangi ki ble he pada ki bam praktis ya kata ka ai ka bangi kai ki baret but habangi page ya ka jingle ka jong ka Abigail ngi yu iba ka kadai ka brio ka bala penrit yela di. Apa kalej ban pan maap na David. Pat kawai pada ka benta jong ka jingslur ka bangi yu I ka Abigail kalong kalanot ban yang persya yela utang. Hei haka jeli ka jong ki jiu. Ki jiu ki long kata ka jeli ka long no ka ba yang kibatai hak tian parang ki ka patriarchal society hak bablai tang usunrang uban rai ki baro bat ni suang khamtam lei hak bedai bat silok kalok lei kamdan ai bakan ong kamdan hok bakan ong ka habet ban buat ya ka ai ka ba utnga jong ka udong utnga jong ka ule dai hang ni ngi yo iru ba ka Abigail kanut bakan yang persya dai hang taru ngihap ba ngin syai ya kata ban slur ban yele persya at all the times kamlong ke badai dai ban yele persya ya ka ai ka bomdai madan tentang bang ba slur ban ai opos kat ya ka badan yang persya kat ya ka badan ngim ong kamlong general ta ndai kala not ban yang persya yela ujong utengah ban pelaj ya baro naki ai ki jingjia ki banlong ki jingjia ki basongsi. Balese nak benta jong ka kum ke kentai briru kan mlong ka basuk. Nga puli mena ka bala batai ba utanga jong ka Abigail nabal long no.
Uba wat uba runar. Uba baman ha kajing le kajong. Ilang very typical male, no? Uba diktit lot kat ikibadan na yen. Tandai ka Abigail kalayo ya kata kabor. Kalayo ya kata kajing ba kalanut banlej. Persya ya ka ai ka ba utengah jong ule namar balai ka utengah jong ule utengah jong ka udai ubalah keren ben yo David. Maka kalau mar persya ya kata dak balai pan maaf yo. Bat hang tangiyo bagin sandur ya kani kajing mut jong kajing long slur. Banyang kum Kristan kamut ayu bagin long slur. Ni long slur habang ya kendu ikijing ka Abigail ka dan ha kata ka jeli ka banyang ni ka crisis. Manadakan susngam baro kayeng ka jong ka kan sanjot. Baro kibadan kajing dai bat ka. Kita siap peniap haka keti ke jong David. Baro kijing dan kijing ki jong kiru. David unsap penjot lot. Kelahap bakan rai. Kelahap ban sim ya kata rai. Ban long ke baslur. Naka benta ban long kajing yada. Naka benta kajing kasam kiba kiba thoin baro. Pat kata kalau long ban kajingker ku amtang yala kajong kajing kasam ndai kalau long kajingker ku wat ya u David iro ban pelat ya u nakabalong uta uba peniap brio kalau dan ya kani kajing slur bakan not wat ban lait ban penrit yala dia kiwai ban penrit yala dia ha u David nakabenta ban wan ra ya kajing ya bah kalau dan ya kajing slur ban yang Persya yala kajong kajing kabamut ialah ujong utama. Ndai baro ke ai kaba kalale da kata kajing buka tip baka ai baro kaba kale kalong na kabenta kajing bah. Na kabenta kajing kerku. Ialah kajong kajing. Ialah kajong kiba kiba thany baro kitu kibaya dan lang lambat ka bat kalalong kajing kerku ya kibai ru. Kajing kajong i hakani ka perthairu kalong kajing ka ba ngindan kijing ya kendu kibakum kini. Kan kapor kapan dawa wat nangan phiru ngala ban long mo kibriu kibalong ki riu paj ba marhabang ya kran japang kani ka jing long slur kijing kerku kijing ba ka mit slur ngi kran tang japang ki riu khlau ki riu khlau ngi kran japang kita kikin ja khla ka waj kibriu ki ba khlan ki ba dan ha ka bor manga ma phi ba de chelong idan ngadan ne em ka jing slur bangan de habang ayo ya ka ai ka banga dai ban le ka ban long ka ban wan ra ya ka jing ba ka ban wan ra ya ka jing kerku nganot ne em bangan le tang mo ni sai long ar jing mut ngaso ku man le ka dan no ka ai ka bapat na din pada hang ta bangi ong pada belai ni dan kam bangi wat ya ka jing rap nu belai ni wat ya ka jing rap we da ka ba ni perkhat ba pada ka ai ka bangan le kabadai ne em ese kaban ya ham ne em bat kan long ne em bat kamon ka jong blai ngahap ban pensyong nong rem ngahap ban sandur da ka jing sngau thu kum u Kristan kum ke Kristan bat habang larai kan dan bat ka kap ka ba ngan hap bangan leit bat bangan hap bangan penrit ngan hap bangan syakran ba ban penrit ndai ka balong positive always tentang habang alek ban perit ikibai ngala abangan syakran banyu ikibai. Nah habang alek nak kabenta ka jingba. Ngadan kam ya kata ka jinglong slur. Kadan ru kapor ka ba ngadan kam bandan ya ka jinglong slur bangan yang Persya ladang ayo ya ka ai ka basniu. Kabawat lada kita ki bale ya ka basniu ru ki dai na ka yeng kasam ka jonga ki ba ya ya thon lambat. Bat hakane ka jito kana uta udai unabal ubolong utunga ujong kai. Nia pa siya ki sinong ki tao ki jongi. Sa kadong ka banga kasa kau ini ki jing habang ikran Jepang ka jing ikran Jepang kini ki drug addiction. Problem menta kalong balai pitip kabanging ya kendo hakadong ka banga syong isi sinong sa. Kalong baki bahayang ki basam hi ki harapan bure. Tang ni kilayo akam ru ong am nilai. Namar ban napo ya silong atau tentang ini pun ketian pelat rum yolong hi. Pada hang taba tentang yang ni hap bagin take hard decision.
Ndai ngi ong hard decision, ndai nak menta ka jengba. Mar balai kirai ki bangi ngisi menta kilang balai nginang penjot. Ngina tep ba ujong la jong ule ka basniu, nginang yasha. Bangta ngislur ngi tiang. Lada phakmat jong kibriya kinang au tutu slur nuot banam tu. Ndai pindah phat long term, long run bada. Nak menta ki jong la jong. Ngiarap yaki. Syaka jengba. Ne ngiarap yaki bekinang jot. Kajinglong kajong ka abigil yaki bangi la begini yoi ha kani kajing thok kana kalong ka breu ka baslur ban yang hapdeng jong kijing kalong ka breu ka baslur ka bastat bat ka badan ya ka dijilong sngorit ban pelong ya ka bakan sim yakini kirai barok ki bakal rai bat kani rukan long ka jingkhot yang bat yapi bat khamtam yaki khun samla ha kani ka juk ka bamenta kamtam na kamta ki kun samla mo ngidang dan hakani ka age group mo ka bangidang ilok shongshit bat ka way na ki bang juang long ba kum ki kun kesan ngi hap bangin pej ba ngi shongshit ni ngi shit ram bat bangi phai sha kai baro ka bajia ka bolong hakani ka state ka jongi kamtam ha ka jaj ban riu ka jongi ngi juang balai ngi dai ka jaj ban riu ngi ong no ka ba klik kloi bat ka ba pa ya kloi ngim ju shit ram ILP ula song set sipang la khalat no mo ne kano bro khat mo ngam do ang kano ka yu ne kano bro khat kar ba pi ngi song set sipor tang sipang la ya pajano ne bangi phai sa ktin ke jong blai ka ktin ke jong ngi de balong no ki ba sit ram ba bangi sit ram ngi dai ru bandan ya ka jingslur ba bangi dan ya kata ka jingslur ndai ka ba slur bi ngi dai ru banlong ki badan ya ka jing start ka jing siampang ngi dai ru bandan ya ka ne ka jinglong ka jing sore kapan yarap yang i bangin connect pat kiwai bah bangi keren ada ngidan ka jing soret kadi kawai ni quality ka bangi la banam no bangin connect kiwai yung no brio bo soret ndek bo soret arsap brio soret hak ngidan ya ka jing so age ngi sngodan ya ka jing so dai ka bajan bat kataru kalong ke ka badan kam ngi dai ban long slur hakil yang baro kamtam haba ngi so tho ya ka jing thmu ka jongi bangi da tipru ka kanong rem bat ngin yai duai ba ublai unang yai kerkhu ngi unang yai yarap ngi kerpang nakamta ki khun samla jong kabalang bangiru ngin long ki khun samla kristan ki baslur banle ya kamon ke jong blai bat haki barok ki bangile bangin da tip maka ka bangile kanong ka jingthmu ka badan ka jingyadai bat kamon ke jong blai ublai un kerkhu ngi ublai unle istay ngi baro lang ublai nakamta ka buram jong Amen. Para bangit baik, ngiem magini sngi, bat kijuk kapor pementa, langi pai kun samla, ngi kilong ki baslur, panle ki bamdai, ngi slur, pandi ikijing di pun buat, ngi slur, bani hala hakiyo ki hat, haglang ti singking, hanrei, nakamanta ka burom bulay, nakamanta ki kam manitray, hakim na salang, nyar bangin yo samla, bami baslur, banitray, ya kam ka jong bulay. Kung baka nakatim jong ka youth week umatapos na mbak, KGP assembly ka, kalabo plang jong ginlong ki samla kistaan ki baslur. Kung ba pastor lapag kan mayangi, kakot yung iru, bangin long, kitik samla kistaan ki baslur. Basodin, kiwas start, bat balik iki ay kijing siampang, bat bawat ikabor jong blay, bat daylang bakata, bang islapan mi iskapertay, bang inlong kajing siya iskiway para samla, ibampat ito, bat ibampat piliang yung tribe ng panimjing Jesus Christ. To blay yung kurkuy pi pastor baka nakapor, bat ikabor pa pilabet piliang jungi, kanlong sa kajing kurku, yang ikikun samla, kanlong kajing kurku yung ibaro, kibador ng kajing sakri, kajungi baka nakapor. Gingal pay sa kabanta kapag inyoban pankot no ya kena kajing sakri kajongi ya ublay sa isin pat nakaliang jong ka society nga ay kublay ya pibaro para bangit bait nadu kilong kapa para samla ki have kabadet nga ay kublay kerpang ro kabalang kajongi hang ngalum siap nadu ki pastor kino salai jong kabalang ki dikhat jong komiti balang ki wijalong kajing kersyan yangi ki khon samla nga ay kublay ro ya baro kinang simenta lang bakani kajing sakri kajongi nadu
ya kay samla jong ka SES kawayar jong ka balang gibalang ru kawayar ka balang gibla ay ngi kajing right pan hem sim gibla ay ru hapdeng jong ya ka special number ngasok thu kajing tre stom ko jong pi leng ba kini tayo leng ba kini benai bla no ban pin bit biang ya program ko fair leng ba kini kajing rakhi ka jong i kum ki samla leng ba kini tayo ki samla tu blain kurkui ya pi ki samla ba pi ki samla jong ka balang jong i hang pindong sak ki samla ki baslur ki samla ki bawat ya khmat jong blai kaktir jong blai nak sam ko la huai ko ong tolong klain tolong slur ka dot no jong pi barok ki bakermen ho trai pi ki samla jong ka balang mangi ki samla ka jong ka balang ilong ka jing kermen nang mata ka jong trai pun pun jong yuskes ilong ka jing kermen nang mata ka balang ka jong i ilong ka jing kermen nang mata ka lawai ka jong i ru na khot ingi hang na por kam tamik para samla ba tungin mi na kanang yeng khu yung blay kum gijing kermen jong ka balang ka jong i bat gijing syai jong ka pertai ngai khu blay ru ya inong tem ibatem ya ka organis ho inong ilam jing ruai ya bro laingot kini ginong isim mentah ba puli nak ting jong blay baru ka jing duai bat ingi lang baro al makan ka por ngin mi na kanang yeng ka khu jong blay rengkat ka jing khu jong blay sa isin pat na kalyang jong ka society ngiawe repi ba finan pensingan nya mingi sa isin sibet janmin ka badai ka jeseng ka khado bangin sayo atat ban khaliap no ya kani ka youth sandi ba youth week ka jongi na kalyang ka jongi ka society ngidap kerpat ya pi baro bas kat wa pila so ha ban wan biang syang na ka jing sakri ka jongi lengba kani ka jing rakhi ka jongi ya ka youth week bat ka youth sandil ba kani ka por ti kum balapan kan mau di sekretari ka balang ru ba hadin belawai kani ka jeseng kerpat ya bro ki ru do khot ka balang so bag ne syong in palle chki ki sam jongi namar ki don ki kam ki ba kum ka balang ki don persengoh pedeng jongi lembakan ka por tu bulen kerku yingi lembakan ka por tu bulen kerku yi fix kun samla un kerku yi fix long kemilang pa bading ilang baro ka jing sok ka jong bulen kan yo person syar ka jing jongi ngin penwai no ek jing syakri ka jongi lembakan ka por dab nges no ka jing ruai ka balai spak kan dai pun diu bat ka jing ruai lai spak nyu saw na ba khamrim ka jingale ukristan ngin tur nginom septing usim usafrang ka ding bat ko nginom sya bakin khang pan singat bat burom bat nong nilayo ubat unong bisar halendet ulo timentalas ting kading thna bangan ba la jam gajing stom ban riwai ngala nga kermen kat onut nga suk men sim hi ban bud yu jisu shalom karbali ti hadin lah dep kan gajing wai sa isin nga kerpat i pastor doktor biji simli ba in pelai yangi nagi jingkerku bat penwai kajing ruai ke balai spak kendai penriu In torngen am schäpting us im Huschaprang, kadin bat ka ngin om shabak in kang, ban sniat bat uram bat nong, ngin yayo ubat unong bishar halen et gil o ngentor shaka ching yale ngentor shaka ching yale ngentor shaka ching yale Shisha in Sacha Din Pona Bachen Jarda Shisha Kin Wan Bon Banakum Kita Hujisu Laban Baloi loi bachem no dusha la kishlei la kentang tementa kashitom bertei ngento
ngin sa cha de sao dong ko chen jar to yeng ban ya le ngan ye yeng ha po deng ngam tin ngam ba be kamen sim ka cho nga to sho kat ba mon u try u la weng ya ka bi kat ba don ngen tor sha ka ching ya le ngen tor sha ka ching ya le ngen tor sha ka ching ya le da shi sha ngin sa cha dementa lasting kading na pangan ba la chem ki jing shi tom bat ri wai nga la nga kom en ka to not nga so men sem hi ban but ya u so shalom kabari ngentor shaka ching ya le ngentor shaka ching ya le ngentor shaka ching ya le da shisha in sa cha Tung ini wai. Bat hak bawai no tu da ai be kajing ai ke bat dap yang bat ke kerhai ke jong utrai bat unong pen im jungi Jesus Christ. Kajing ai ba ke pala ke jong ubleu ke pana bom jukut syabom jukut. Lambat kajing ai slok ke jong umun sim buku. Ke pen tengan ke pen khlain bat ke pen syaj bor. Ai be kajing ku kini lai ke bolong uwei ublei. Kin yai syong sa lambat ngi. Lambat ki khun samla lo jong ke balang. Lambat ki rungai hang ne bat hak lang slak ke pertai. Nadu menta bat chuduk ki bom jukut ru. Amen.